now Lucas kalau nong kaba outway kada kuat kaba kat kendai ngap ha nang bapin ngopo kak jen jong play ko ong kum no da ka jing yai ne mi not jumpy pen tri pen im yala ka men sim da ka jing yai ne mi not jumpy pen ri pen im yala ka men sim ha bo ong yai ne la ne yai sha ban yai ne kamot kuno kamot kamdere ba mentah pila long kristan na example pila long kristan la ne pila pediang yang trai te pila smart bahava le chaga jinga sing hoi kata kalong ka bade hanrei tang kata kampat piang amen tang kata kampat piang haba ong yai ne kamot pila yai ne pan kiu testa chaga yeng ka jong play te anda pila kiu testa chaga yeng ka jong play kampat kut tang kata kumpang ngajukran man la kata yau ngajukran man la kata yau puli ceng ke jong ublay pat ngayai kran nama ngai thu epi nanto pangalas ta man aji hikai hado mentanga kran ni kata kaju hare hado mentadang dan kibri gi bom jupuli ru kap ceng jong ublay man dan pun hai kibri gi wan mani kendu yang nga mane syam bat nga bat ki ongkong ngajus no tanat bahawan pa yang channel ke jong pi ngong pi jule ek ke mangai hikai ki ohoi tengah keling ngong pi jupuli bible man kasngi yong em te kam dei ga jingai ne kata so tho ha ba ong yai ne kamot tang ba phila le jinga seng phila yai ne ba try hanrai kata ka jingai ne ka bo hise mangila long kristan la ai ka bible kamba ga juhi kai na wei ka por sa wei ka por ha do ki pri la nya ru hanrai balai nganom hikai ha ba ki wan phat roi ha ba nga keli ki ong ba ni pet ni snap tang ba da keli phi puli ba ngem jupuli te kata kam dei ka jingai ne kam pat biang ne phi ba phila long kristan phila le chi mani phila wan hayen lakot kam dei kata ka jingai ne ban shakri u ban long be complete kom kita ki kristan ki ba shisha ti om kum ki kristan ki ba shukhan amen ni la yar wai to ka ji wai ba ni dom long kita ki kristan ki ba shukhan hanre ni ban long ki kristan ki ba shisha ni ban long ki sinran ki ba shisha ki long kum no ki ba yai ne shisha ki ba yai shisha ha ki aka parok khoi nang ba on yo an penim mi gaman sin jong ni da ka jingai ne jong pi ban le ji seng kamot ba pi penim ya gaman sin ka jong pi ba chi sin ba gaman sin jong pi kam em dak tang ni ki jing jin jar sudah ha ki long ye ki long san pi jong pi le se ka ni do jong pi ka dak em tang ba gaman sin jong pi ka ya phin lap tang ki jing pang tang ki jing hitom tang ki jing jar tang ki jing kuslai na ba le phim sim la yai ne pat ba kum ka tien ka jong blai te ka tien ka jong blai kala hi kai sha ya ni ba uji su jong ni ulong badap da ka tien ka mo ni ru ni ha ban pule ka tien ka jong blai ni ha pro ban yai ne ni ha ban yai ne ban pule ma la ka si on dei ring pule tang la gi snowman la da phi shubam ja tang la da phi snowman klam pep nyo gastric na ka gastric kan kala ulcer na ka ulcer kan kala kansa na ka kansa pen sa hu yak amen tinaman kata kung baka don kam kamet jongi bangin pam ya kaja kamen siebru ka don kam ni hap yai ne ben man la kasi kung bak yai ne man kasi ben mamja kajush ka juga kam ya train na kumta ka do hite pek ta na kumta ka sim ni hap ne le kumta shumta puli man kasi ka jeng ka jung ublay smart ban kiyo siya ka yeng ka jung utray bat kumbang ong yili ban ruwai ru pini ban ruwai ban kasi puli ka jeng jung ublay yar wai ru kumbala yar wai menem to te hre ha ji yar wai lang kum to de me phila ban wai ta ki jing wai champion se ki jing wai worship te ara ki ban wai ro ru om le le re phila ban wai ro tang ba phi don ki ko jing wai ha yen phila ban wai de ki ko jing wai phila ban wai len dan phi de ban wai de ban du wai kum bang o ye phi de ban yai ne ban le cha jing se yai ne ban puli bible yai ne ban du wai ban wai te kamot kata phila yai sha kai phila long kita ki prio ki ba yai sha bat phin yo kai man ri pen em ya ka man sim ka jong phi amen haba phila let che yeng man ne haba ki prio ki jong le ki ai je kai la da phin trai kam ye ka e ka bala hi kai kamot kata phin ri pen em ya ka man sim ka jong phi kamot kum bo ong itu ki ba pun ki wan kenduk ye nga dang ong i ong bet nga tinga snap ba ha ka je hi kai ba phi hi kai dang ong phi le yo hoi dang ong phi puli ba yo em tang ong phi kam le tingong balay pin chukan serwai kapor ka jong phi
พีสงับแต่พีเคลมแรกเตเราเอาอย่างอีบาละดางไอใจพีอะไรไอกระจาพีทั้งนั้นพีชุบไปituกระจาพีกระดังเฮnamaชุบไปเตนะปอก YouTube channel กระนอายุnamaเคลมแรกแต่ก็มาลองเทคกับบางไอพีกระจาหับเปลี่ยนพีชุบไปเตทุกอย่างพีกระดังนั่นพีน้ำกระดังละดาพีชุบไปพีน้ำกระดังแต่เตnama kata-kata yang kabai beruah bala ai ti jo pi wat num shubat saken wat num shubo saken habo ka almari hari da shim da puli kamut pi bam ken amen nama pi bam te kan aji kai rupa hakani ka ministry nganam sya ya no ruan pendan kam na ka mobile ban pet bible amen namar kamlong ka kentang kamlong ba itna namar hagi mobile phone ngani thoi pi kadon lang ka kentang kadon lang ka kentang jika kita jom play ru ka ong ka bible ba ka ka kwat clean te ka kham internet ka kham ishong kun hi ba ni bat bet da ka bible amen te namar kata wat ki ba hadin habur ru les hakani ka ministry kin don ki ban wan aji hi kai te nginong la ban penan kam de ki mobile phone da ki laptop han dai phila ban penan kam bet tang da ka bible la da phim la ban kren ko ba kren mani kum ni tang ka bible ru phila ban penan kam ki copy ki job hi ru umne lere ki ba phila tho da ka ki job hi ka tu ka long khoi hi kam den ka ba job han dai ha ka mobile kam long kin tang amen ba tha ba hi wan chara yen ko job play kan ma ban yo off no shwai ka phone ka job hi namar ba ka nam long re ka ba kan tang ha ma job play amen te phi ban long discipline ba phi ban yai ne ha ka ta ru ka ba long discipline ka ta ko shakri play la da nat to ka foundation nat to ka ba phi dang long re ban shakri try phi la tep ya ka lan ti ka ba janai ban ya ngani thu ye phi ki jing kur khu ki jong play kin bo na den jong phi ba kin lap ru ye phi amen namar kata kin ma ban hi kai ki khon ki jong phi ru hi yeng isam ki jong phi on na ki la he what ju pen minute ban pet bible na ka mobile let's say hi pet e ka bible ru hana ki ba pet nang ni nang tai ki no pet ayu ha mobile ka jing mo jing ki ka la pen thrice new ne la kum pen thrice new let's say i pet ya ka tin jong play ten tang ba ki no pet pan ka la pen long tom tenamar kata ngam sya ha ka ni ministry ba ki no wan ji seng la ne ki no ai jing kran ru ba kin pen dan kam da ka mobile la ne de ki laptop amen tenan tai ni ya chu shu ni pet Ecclesiastes kalau nong ke bahnyo ke dekat ke bapra. Kemudian ke jom blek ong kumno. Ke ong kamha ke jing pendat. Ya ke jing sedang jongka. Bat ubaya sya ha ka mensim ulong kamha. Ban ya ubasarong ha ka mensim. Kamha ka pendap ya ke ka jing sedang jongka bat ubaya sya ha ka mensim ulong kamha ban yo wasarong ha ka mensim ha ba pila sedang ban syapri yo try an ong pi to ai ba ka jing sedang jong pi kana ya chaprang kam dei ban kut amen na ba don ki priu ha ba kila sedang ha ba wan pat ki jing tenjo ki ba bon jan ki phai ni no tang ki dei por amen te na pi phai din no tang hi ten por ka bot phinom yo ma re ya ka jing kur khu ka ble u kwa ban kur khu ye phi ha ba ni la sedang ni nyai ne ru ha do ka ba kot ha do ka jing wan asien ka jong try men te phire ban long ki ta ki ba yai ne ba ka tin ka jong ble ko ong kum no ko ong bat u ba yai sha ha ka men sim ulang kham ha ban ya u ba sarong ha ka men sim ya sha ha ka men sim ka bot kum no an example ye phi let's say ban ta phi dan ka no ka jing ya pher jing bot let's say phi dan ka no ka jing ya pher jing bot pat no re bat no phi la yak ran hi da ka tien re om la shu ba ni pen ba che don ne ha ka jing ya dei shi ye hi sam la ne shi pat lok la ne ha ka im lang sa lang da pen shai ka no ru ki la ban sno tho ti ka ong kum no ka ni ka tien ka jong ble ka ong bat ubaya sha ha ka mensim ulong kham ha ban yo basarong ha ka mensim ubaya sha ka mensim ka mot ba la da phim la shu ban ya bha da ka ni ka shantor han re ha ka mensim ka mot ha ka jing du wai ken phin du wai te na ka mta ju itu ibril phin du wai ba ble pa e ka don ka jong ki bat kin sngo tho ba ki la bat la ban ha ka bi ka sni kin sa wan ken ban sa pan ma na phi ya ka e ka ba ki la de ba la man
Hari kini kita serong kaman simpat kaman kumno. Kaman lada na example mentah ngaya dompat pi. Nade ka priyo ka serong kaman sim ngaya dompat pi pila bakla ngaklem bakla tambah ngadon pat yung sim jo ka serong. Te lada ngamla shaban penya bahaba pi. Te ha kaman sim ro ngam duai. Kata kaman ngade ka serong kaman sim te. Namar habang ngalayu ibe ile bakla ka kamram jo nga habam la shaban ya bahada ka shintul. Kamu haka beri ngade ban duai, amen? Tengi de ban le kum tala da obla shwa de bahada ka shintur ka bahaya pi ba pin let haka beri haka ba jar jar duai. Ke ka ba pin le haka beri da ka donut ka bashisha obli un sa ainong ye pi haka ba pau da ka ba kitu ki priyo kin sa wan kan man gelak mo mod haka we ka sni, amen? Tengi de ban long ki ba kum kita tila ka pi long kum ta ka ba pin ki priyo ki bom sarong hanre ki ba snowren. Na marhaba la pen sharu kim snow tho. Te ublay te ulang ban sotho te len ba ka jing duai ka jong phi ublay on sa juba mar ka tin ka ublay ka ong ka jing duai minat u ba hak ala shibon ka man minat ban duai man la gasni duai ben haddo ba ublay pun la juba ngade ka priyo ka ba la dagi priyo ki phat duai kat ba ki priyo juba nga minat ben man la gasni te ye kita la khot ba kita ken kita ki be yai ne nama om yai ne tak budi yai ne ega jo shi jo man kasi yai ne haki kam ki ba om ne ban yai ne haki kam ki bas niu yai ne ban ke shu ki ye ka jong play yai ne ban puli ba bol yai ne ban ruwai man la si ban ruwai man la si yai ne ban ya lap ega gospel ka jong play yai ne ban hikai ban kuntu kata ken ka bo play wa ya nga ba dia pie man ni pe chu shu man ta rom khat a Kiba keben haga jing kermen, kiba yai sya haga jing jenjar, kiba yai ne minot haga jing duai. Ni hapan long kita ki breo kiba don ni kata jing kermen. Hapdeng kita ki jing jenjar, ka kerani ke jing tenjuk kiba kuncan. Let's say pima tono kanu ka jing tenjuk ngamla man nyong kerteng kita pini sengot ho hala di shimet tono ka bentang hanrei. Lada pi long kita ki bayai sya kemun pi up kermen bet how try man pi up kermen bet how try ba utrai un yo ban jubab ye pi ban ong kumno ki bayai ne ha ka jing duai nganong ye pi ki don ki priu ki ba duai ki la duai palat hi na do step ha do ban me ki duai rekim chu yo jubab bale pitem namar ba kim le te kaman ke joble kambang ong menne kila syukut taman jeseng lakut taman duai namar ai ho ye di wat kinong pop ki shay duai te tang ban duai kampat piang te kade ni bangin le te kambang ala hikai menne gin le gin puli jen joble ba ba puli rungin ko ngo ndai tang bala puli la piang ni hapan ko ngo ni hapan nak thang ni hapan na pledging mod te yakini hi ki priyo ki balle ya kaman ka joble ya ki jing duai jo ki la pediang hun ha kaman joble man pin yo ba ka jing job ki jing tun jo ki wan shi bon han re pin yo ba ka jing job na bale ka jing tun jo ka wan knang ban kin tiu ya pi ban ra ya pi ba pin sa ha jo ko ma ki kna school ki le school ki hab dan exam malai ban ki class tu kristan ru udon ka jing tun jo te yai ne ban minot ha ka jing duai tang ba ka jing duai ka jong pi ka dai ban ya day bat ka jing long jing en ni sha ya duai ha ka tu jing duai utrai tu ma ini kumbangi ma ik veles ni ini tama bon sien ki bring shu duai tala shinton ka jing duai te ki duai tum ta tang ba ha ka prothete tu ma ini tama ide veles ni nga ta ngam ma kum ta hi bon ki long kum ta te wat ai gi bangin shu duai han re ai ka jing duai jongi kan ya day te ka jing em jongi kan ya day bat ka jing duai te la ka long kum ta ublay unyoban juba te long ki ba ap kermen ya sha ha ka jing kermen chi sen ba pi kermen ka un pim de ban kuslai man ila ya sha be na mar ba pi kermen ba pin yo ka ke ba ha te pin sa no hi ka ba ha tang ba tai de ki ba le ka wan ka jong play ni kom Thessalonica dal no ka san ka de khat ka ba khat sao Tengi kentu ye pi ko para pengen. Tos neng ye
kita kibale kenriang to pechlori kibatrot mensim to kenpami kibatlat to yaisha snam ni kibrio baro kan ongi pi lada pide kibrio kibala nang san ha jin ka jok ble kumangi kibala ya kundisha prang kan sapai ru ka pore pi ba pi la sedang ban ino igi jinglong bare baro khoi bat kan sapai ka ta po kala de kamram jo pi kumba kala poi kene ka benta ko jonga ka bangala snengi kibrio te lada nga yo I gitu kibrio ba kile kan riang ben na hikai kan no kan nuru kile kan riang Renga hap long kabrio ko no kabayay siya. Hap yai hikai. Lada uminong shu ban hikai kimtre ban hikai. Ngan shu duwai. Hakajing duwai pat. Kamu ngahapan duwai. Baon penbet yang takajing le kenriang aman. Te ba ki le kenriang bet. Kamu in ino yaki. Kamu kumta te re hakajing le kenriang kajongki. Kamu in yai hikai. Lada ki ko ngo nyai hikai lada kim ko ngo balada ki le persya bet kamu ngichu long no kita ki basu pendak no tang ha jing duai nam ta jong ki nyai sya mte re bedong ba nama ta kim ko ngo la hikai ko ngo ngamla su ban duai nam ta jong ki kamu ngim long kita ki bre ki jong ble ki bala an nyai sya kamu ngin duai betai ki ne ki ba minat man jing seng te kam dei re kata hare wat I kita ki bom minot ru ni hab ya sya hang jing duai ke jongi nomor teng ki don ki briu ki ba pen I akor pala te ngim la bat pen ya dei bat te ki briu ni hab hi bat kia ta ba ka jing kia pat kam dei shi ju nom hare ke jing kia jongi kalong tang khendiak benta ka ba ngin nom yak le jak tung shu bat ki hare ha ka jing duai pat kare kamram jongi bagin duai na ka benta kejongki ban haka bagi singi na bagi jingluai kejongi kin sekela bagi siyok biang pat ban hikai yaki kum ban hikai ya kita ki pakongu amen mentai ini pen ar Timothy kalau no ka ba ar pada pat ka ba ar pusau te kam de ken yu shakri utrai banyania hanre ban long uba jemnot Hanre balong uba jemnut yaki priyo baro. Uba nang hikai. Uba yai sya jem. Amen. Ting ide balong kita kiba yai sya jem ha kajing jemnut. Kipriyo kiba jemnut. Kide kipriyo kiba la ban yai sya jem. Namar balik kilong kiba jemnut. Kiba mjukwa re ban yaniate. Namar kidon kini kibriu kiba lakla maha kumtu la dadan menu kiba pendom te kim jula panya sya kila pen ilang jaga ding parading te kemen laing dai te namar kata ni hab long kita kiba sya jamnut kemen kabhai ni bangin sngap jar namar ada ki sngap jar te tung tu briu ru kwa panya mai ni aru la that no namar bale namar phi mai ni ate namar kakti ka jong play ko ong kumno Ecclesiastes khasan lanen proverb khasan ngan niapet kete ni kamte kala bande proverb khasan ne kala bande Ecclesiastes ni te kete proverb khasan kong no ka jing pai tin ka bajam kapan pai no e jing bitar hanre ka tin ka ba e kapan ki e ka jing bitar tila da pilong ki pri ka bajam no kamu pila ban keren dek bajai ki bayai sya jemnut te hanre la da pilong bat ki beri ki bitar kamu kanang pen ki juro te jing bitar namar kata barapor ngin long kita ki bayai sya jemnut ngilong ki ba jemnut ada pi jemnut ne kamu kanang yo lat re jing senior berman haye bale ba poi ka jing pat ka jing pra namar kadon ka jing pen kadon ka jing sngo sarong namar bala da pidai ibriu ba jemnut kamu teng ka penjajai no ibriu namar teng kumtodan ka jing accident lada utu babak lau keren pen he kitu kibriu haja ka bagin fine tak kendiak di fine chibun lada ude pu bajem not haja ka bagin sha fine chibun sha fine tak kendiak bat teng ki pelan naru lada ude badok tang namar ba ulong bri bajem not te bomi pen te namar kata kadan kam bahaya nga ba ye phi ba ngin long kibriu ki bajem not amen Ngidi ban long
Hebrew ki bajem no te kemon kalong ka mentoi bha la ni long Hebrew ki bajem no wa tu long Hebrew ki bitar ki ba khong khong han re ni long bet ki ba sha jem no ha ki e baro amen. Tini petitus kal no ba ar kan khat ka ba ar. Ba ki riu temen kinlong ki ba sharai ki ba shida ki ba khan adkar ki ba janai ha ka jinget ha ka jingit ha ka jingyai sha ha ba on ki riu temen ba ki riu temen kinlong ki ba sharai ki ba shida ki ba khan adkar ki ba janai ha ka jinget ha ka jingit ba ha ka jingyai sha ha ba on ki riu temen kam thau e ki ba la temen ne ka thau ye ki ba la yai den ti ha ba utrai ka ki ba la san ba utrai te ki ba kum kita ki de ban long kita ki ba sha ki ba yai sha te phila ban pet ken ben tai ki breu jong ble la da don ki nu ki breu ki ba ki bom la ra ban yai sha phi yi pa ka jing long kristan jong ki kala slam te tu tep ye kene ba ki shu jrong ka jing ya ben ti jong ki tang ha ka do tang ha ka ba pau han re ha ka men sip kim pa dai ken ki ba la jrong ka jing ya ben ti pen chu pet ye ni breu ba pau ki ba shu bunya ki ba shu shrai bet ki ba shu kwa bet tang banya bunya ban shu ya mai ban shu ya nia la da pi i ma kana ba ki la san ba ha ka jing long kristan na sa ka jing chakri ble de ki la ya ha cha prang hanai tu tep ha ka ba kin ja man sim kim pa de ki ba la temen ki ba la rang ba hanai ki ba la rang ba ki sno tho kumbada ka ba puram ngam ya ro ya la de hanai ga shu example ko ba ta ngari ka bre ko ba chakri bhai ble te ni ki khon ki jong phi ki wan pen jabo kan ni ka plau ying jong ate ngani ban snu tho de ba ki dang i khna te tam te ka por le ka phele khnyum barang nga le khnyum ka nga ngam pa de ra ka ka bre ko bala san na ba le ka por jong ki ni ram le ba ni muja da sa thi phang te ka ne ayu le ka shong dor hadu ka no ya ba ki ni le te ka le shi suro wan pen man ka kali da man sa le ku no ki ha le ka ya ne plau ka no e hi kin pen jabo hare tek tek la da oh si singa shu duai be hane phi tep yang abang ade kono duai ngap duai ki priyo ngap duai oh ngap kren bible oh hallelujah hallelujah ya kini pak ngap ba hatu bintang pnya mang ade guru jong play hatu bintang ong ba oh kani ki priyo balasan dong trai pina mau te kumut pihak ban pet ki ki so te na ki tu ki priyo ki dei shi shanem ki priyo jong play ara ki priyo jong play te kinom dei te ki ba pau ki ba punya ki ba shu isi ye ki khlong ku ta ne rangi de ban doni ta jing ye ni de ban doni ta jing ya sha ni de ban smo ho ki khlong ki long kum no ki samlai ki long kum no ki temen ki long kum no ma ni dan ha impor lai jong te ki temen ki dan hai te ban ta ki ru prothai ki dan ha to ban ta ki khna ki dan ha to ban ta ni de ban doni ta jing som tho te ki ni ki ba san ba ba jing long ban sim ka ba pita shu pet ki so yo so ba mi na ki pita itu oh ki brio ki ba ya cha prang cha prio trai ten re pimla ban shu pet da ka ba ki la slam ba ba long kristan na ba lo pi ben ta pim ba long kristan han re la da pi tak shi snam ben ta pi chakri u ble pi la ban kam shu ma pi ban ye nga ru la da pi bet ma pi ka jing long trai amen kata ka de ji sha na mar ting ting pin pet ki brio ki la long kristan shi spa snam han re utet ka e ru ban en kende utet ting ting pan ini bedang susakri dan bendo hari iham start ban ini ngalaleng ngo man hakini gisni habangalet aji kai ha ko jaka te gitu ibalai ramba ibalai long kristan aslam ha kis ngotho kata ini pat ibang ngara hikai dang arna is ngotho lengai dang kali jikli ila kan coba kapa kitu ki long kristan aslam kimla bat ngotho nah kan ong yiki balai ba kakti ka jo ublai ko ong ubashuwa unwan khaddo ba khaddo maningkau kade kapa kidon ni kata ka jinga dei ka bacan ba ublai kidon ni kata ka jing nang san te pita chupe u so phila itho kide ki bri jo ublai ne kim dei ne namar bon sin ha ka ji sakri blai kila bon ki riu niam bani ki riu blai te namar kata wat ayang na ba phi ba ni long ki riu niam hare to ni long ki riu blai man kata ka shu ai ka example bangin snotho kata ki balat men ka jing long mat sim ha ka nu kom te ni de ban long ki ba sharai ba shida ki ba khan adka ka war ha ki e bar khoi ni le ban le atta amen te ne pet men ta hebrew ka long ka ba shi phau ka pat ka ba phun riu
namar pidan kam ya ke jinyai sha ba haba pila yo le ya kamon uplay pinyo piang ya kata jingkular lada piyai sha ne mentah ki jinjar ki babon chat piyai sha be madan ki brio ki bayai sha ki than ban yai sha ki yai sha the sentana example dan ki brio ki yo lok dau brio bu ai ba te haba kim la ban yai sha haba kini ki brio kim la ban yai sha te kabut ki pet no te henrai ki brio ki bala ban yai sha ki de ki brio kita kiba wei bala jiate la tepte utrai ya kiba patte ya de wei la tep yo utrai pila jit hi yo brio pila jit hi e ka brio pi ha ban yai sha pimna ban ya pet mjuna ban ya pet na mable ba la tep te ya ka patte pat ka ya de wei ble thau ita ta re ha la tep hi ha ban yai sha but habani yaisha iyo priang kata jingkular ka eka jingkular ka boleh kular ngai thui pi ka jingkular ka dai ka ba ha ka metru ni de yo ka jingkot jingkhia ni de yo ka jingkot jingkhia la phim khia phim pat yo eka ni ka jingkular ba phim pat long ru kita ki breu ke ba yaisha ha ki ei ba ro ya ki laki khon ru phi ha ba yaisha yo lo phi ha ba yaisha ha ka emlang salang ha ka no ka bentang ka phi mat ka jing la ha ka jing do ha ka jing ru ha ki ei ba phi ha ba yaisha ha ka jing yaisha ka ba phinam phai din tin au ble ta ba don ki breu ting la da ki duai ble unjuba ki tre shu ban chakri utrai ha re wat nam long tang la phi yo ei ru chakri yo la phi yo ei ru chakri yo ka ba philong kita ki ba yaisha phi yo tiang ken ya ka jing kula ka ba phi ban yo ka jing khia ha ka men ka jing suk ha ka ban sim ba tha yeng hasan phi ban yo ka jing suk ka ei ka ba phi duai ha yeng jong phi u ble unjuba la da un chu tin jo shi por phi yo i ki khon ki le tam sneng han re kan poi ka por bo ble unjuba ki khon jong phi ki nom le du jok dale le u em han re shwa ba kin le na ni ko prote u ble un yo ban pin em ban pin kala ko mo ke ki yemen ten ha phi la chakri palan ki mi khna ki khon ki ba kham le thau sha han re tu i khon jong phi nom le na ni ko prote lam da i yo nya suk shwa ba ble phi ha ban ton ni ka ta jingai bat ha ba phi ai du wai phi kerman be phi chakri be ble ngan ong e phi ba ka men sim jong wei ba wei ble ko wei ba wei ka ble ka den ha ka ti ka jong ble bat onam dan mano ru bala ban ta le ba ka jing duai ka jong phi ka bun kanam ja ka de bas ni han re ble ku shun tun jo na ma ka ta phin sok be ka men sim jong phi ha ba phi la it ya ki khon jong phi ba hin jong phi ha ble ba kanam ja hi ru ka bas ni te ha ka spa ru de ban a ka spa ta kwan kham ha din on da ule ula ten jo yang ni ula yo i yang ni bagi da e chi sha yo kamu ni se yo ha ka spa ma sin chakri le utrai dan ki ba ma ru ya kane na ki ba bon ki ma e kane ki ha ban ya chua na ka jing dok andara ya na ka jing dok kin sa re spa hi kana yo moses na ka jing long sim u ha ban le u nong ap lang brot na ka jing long hero u ha ban le long zero shwa ba u ble na ka jing long zero ba u ke tiu bia ba long u hero te ngaru na ka jing dap jing biang ngalawan chua ban lokal jing dok bakal den ke pori nga batang shi khoting kar ngam dan bisa de na ka ta daw nga snot ho ha haba kibri kon phat wai nga kibri ban dok haba kim dan ban a nga wat tang shi khoting kar ngam ju khnyum no balai ngal de bia lan ti ngam i ka pla bisa ju i tang ban kenduk yang ngaru i da wa da karam ru na mangayo de lak na dan ke por ka batang shi khoting kar ngam dan bisa namar kata nga Jule bahaya baru kau jadi badon ni, gibam don ni, ngapai kumju namar bah. Ni gibala yang nanti nak jingduk ni semua ho ibri beduk. Hari orang ni pat iat, ngai kau boleh usah ingat menyak, nak tu kalau nanti boleh bahkan semua ho ibri beduk. Namar orang pat iat jadi kumdong ngalapan semua ho. Dan ibri orang kata tu gibam lalang hi kong bandon kibriu, nampak itu yang dia bandon kibriu kibat tak sih potin kalau dan pelan. Ngọc pin de la ya nanti satep example bentangan ai lada pia dan tam armut chilong ulok ru ujulet trai sni suka mai man si bam david kalok ru kum ta jo andau pangulong te kalok tahapan api ulok te ko ulok ru yo baletre kalok ru kum yo baletre yo pisana kapoyam ko por bakap sinda karam kapoyam ko por batang sifotin karam dan pisah Tehang tahu oh hoi kata kepada yang ngam tu perkat orang namar kata ide ban snot ho ba om dere bani jaitu mereka dan kekat kaba ni yo wat
kajaru nama haka jinya syam jong ki priu phimla batet ya kata te henrei anda pila syakri pila yai ne man ong ye pi haka sparu breun ai te kita ke jingkular ka boleh ulah pular ka bon sa benar hada rangi mi aisha ban syakri pe jo haka lenti ka badai haka ta jinjanai haka ta jinghikai ka bala hikai man la kata yo te ko no phin yo ai kita ki jingkur ho dan pon ru ki bale ya ro ikrai nama ngasai keli kalau kumta barang bang pet ki kamba ki baja barang bang ayu i kilong kumta te kumbang yu i hi haka por basa na prai jisu don uba bahasa we galian uba sniu we galian te haka jing aji hi kai jongaru kinawan ji seng la ni ba pet na po youtube kidon ki bale kidon ki bomle te hre ngakan tu ye pi paro ba pinlong kita ki bale haka la yo ki jing kai ma bale la hi kai da ka ba shaite om tan re phis ngo tho am ba ngan hi kai te ha ba shai te kadon kam ye ni ba ngin le te ni bet menta jakap kada nong ka paning kong ka khat ka basao hanre kani ka jingai sha to ai kan yo ye ga jing tre ba janai ba phin yo long ki ba janai bat ki ba shit li biang ki bom duna ha ka e ru onda phila ye sha phinlong kita ki priu ki ba janai men namar kata to ai bangin long ki priu ki ba ya sha hado ba ule yo i yangi bangin long ki ba janai ki priu ru kin yo i yangi bangin long ki ba janai namar kata ka jingai sha kawan ra ga jing janai example mata uni unong thau ksiar haba katu ka ksiar ka sha ban thang ka tu ka ting ka sha bet ban sho utu ban ya wasna ksiar ka mi em ka ba itnat ka ba pharnai te kum tai ha bangi ya sha ha ki e paru khot hap deng ki jing jing jaru shakri ba ble dem khaw siu ruai roben ya le ben ye kai ka bala hi kai kamon pen salon ki ba janai ba anda pilong kita ki ba janai ki bom dunna ha ke e ru khat sampai kita ka por ma ka chi ka jong le ka khat ngi shadu ka jing da prum yen ka jong ma bon ki breu ki shat kren tentengan bet ya di bagi long tan ki breu hinang dunna om le henre e ka ti ka jong le ka khat ngi shadu ka jing janai ka ti ka jong le ka khat ngi shadu ka jing da prum yen tu tau ba khat ne ba bit ba khat ya ka e ka bom la man long la da u khat ka ma un pen la yang ni henre ni hap long kita ki ba ai ti lot ma ban si ma men tene pet menta jakob san nyo namar kata do sha aslam ko para bangai hadu kata ka jingwan utrai hakmi ubarep u hakmi ya uso ba kor jong ka khndau udayai abslam ya u tak onda ula yo piang ya uslap uba shuwa ba uba khado ni haban long ki bayai sha haba phi duwai haba long no benta lesen nak ning jong phi nganget phi dan bet kanu ka benta ka phi kwa no ble man te kum balong unong rep benta phi bathung turso marsin bet kum to hado kanu phi obam si benai arbanai te kabot phi latip te si benai arbanai ngan yo bam kabot kat bempat poi kata phi te pe ba phi nom pat yo ahire amen te la dang gi thung so nyam tra san snem gi thung san san shi snem te ka bot ba ni ne ban sno tho ni kum gi kristan ya ka jing duai ka jongi ka don ka por ka jong blai amen te hak ba ye dei ba ka rap ka riang te to ni la tip ya ka ta ka por ka bala bo bet han re ya ka por ka jong blai te ngim la ban tip ting ting ka por jong blai ka kloi para ting ting ka por jong blai ka slem pala te han re ha ba phi rap pa phim don ka no ko jikhi huslai la phi thom man tai u so nyam tra hado sans ne phi ha bana te phim khen win na ro phi te shumon kan ong uni u so pat so em pat so na mar dang lai snem te sa ar snem nga hap ar de ne te ka long kum ta ken ha ka jing ruai jong i ru la da phi dei hi ba pen sngo hai u le ne ka mot wat nom huslai phi ong be ha ka por jong ple ngan sa yo ai ga juba na mar ha ka por jong ple ngan si yo te don ki ne ki priu ki bam la sho ba nyai sha ai da jing ruai ki le ku no ki let no shi ki no knya te ha ja ka ba kin yo juba kin nom yo pen ban na mar ple u dom u pitar bhai ban let shi ki no knya te na mar ka ta kam long ka ba de yi ba ngin let shi ki no knya ni ne ban chakri be tang
iu jisu ngin duai betang ka kerteng ka jong jisu la da pila shim baklai ko wei pa ka kerteng na lor ka kerteng ka jong blek pop blek khun blek sim khun ka mo pila baklai tang kita pila ban shim ka kerteng jong jisu jong sim khun jong blek tang kita pila ban shim te man gini gisni haba le chati shabhoi ngai i u to sakun phor uba pher kata kor pho ko bade ban pho tengong oh pho san tiu kum ne su so ko phor nang i ta mata yo i te ko oh niu du shin rang unam so re te man khat no yo u na mar ba la ban so te ka jinglong kristan jong i ru dan ki kristan ki ba ya ka jing duai jong ki om shem la man sei so bale na mar kim yai de na mar ba kim yo juba ki sedang man lech ki nong knya ki nong khan ki sedang man le ki wei ki krek te hen re ai ni te ni shania how to play nong pen kia ubalong jisu jungi ni la ken man le chim dawai tamara le chim dawai ru en pen ketang ha ka teng jong rai ki doktor la ai do play hi mangi I ha ka bible don chibun ki doktor te kam long ka babak la pin le che ki doktor ka ti ka jong le ong ki nong pen kia te hen re man le che ki nong nya palong ka pop ka ba ha ja ka ba uli juba bi onam juba sin don chu amen Dini penkut menta Petrus Petrus iwin riu Tiha kata ka jing tip yang ka bor halor lade Tiha kata ka bor halor lade yang ka jing aisha Tiha kata ka jing aisha nika jing riu play Tegi ku ki kristan ni hapan don ni ka nika bor halor lade bani long ki bayasha amen Pihak bandon yang kini bor Galatia san Al-Quran Uwaina usok jong mensiam udai Kabor halor ladi Pihak bandon yang kabor halor Dia bak pinlong tu balak bani Aisyah Wadam long ki bak kuwen Long jai bet long normal bet nama balik Lah kuri bahagia tim ke jong balik Lah ruwai Pila ruwai Pila kok ngoru Ye ke bala hikai Haba himpat laru Piyai ruwai Piyai dam terai Rap yang hikai yang ai boring abangan lah Ti kemudian Shania how play don ni kata bor halora de ba pin long ki briu ki ba shania ki ba IT lot ki ba yaisha ba la pilong kumta pin yo bet ya ka juba ba men ka do play ka jing so yo ba kur khuing lang paro tongin let ban ai ho ka jing ka jong play ba ki ba dan kam jing duai